don shibun ba kini ama ka perthai ki bo control yi ki briu jong ki briu ki bodon hoto ganiam ki mla ban ajing kili yi to ganiam ki mla ba ajing kili yi to ki no yalam jong to ganiam ban kili la ka ne ka bangile ka dei ne em la ne ka mi nang no hato ka dei ne em ka ba shisha balai ngile kumne kumbangile haganiam jungi dan shibun ki bri ki bom la ban kali kumta iki noilam jong to ganiam jaki aperkhat ka bakum kita ganiam dai ganiam ko bo control iki jing im jaki way la de pidon ha ganiam la ne pidon ha ka balang ka ba control pi ka ba phimla ban kali jing kili laga to ga phile ga dene em pisha control but ban sha control kam dei ke design ke bo bleu design pi u bleu u thau yangi bangin long ki breu ki ba light loi ki ba la ban kili jing kili namar kadang im hi ubriu unyai sa ubriu uban yai keli unyai sa utau briu ubawat jingtip ubawat jingkeli la pidon na kaniam ko baw phimla wat tang ban keli jingkeli pidon ha kaniam ko control nga ai ngu yu blay ha ko wigiliang ai ngu yu blay si ka de bangadon ha ka balang ka bangadon ka ba ngala ban keli jingkeli la ka bangale ka den em haba ki yo i nga ka e ka bangale kim tuklar ki i nga bang hikai kim tuklar kim ong mem de ban le kum ni bem de ban le tam bem de ka ne de bakla ni ki ai nga ye ka mon lai loi bangan wat hi de de bangan shem hi de de la ka bangale ka de ni ka lai kinang ban shenia yo blay ubayalam me kajing imjunga mde kibriu ki belam me kajing imjunga ki pen i lenti ki pen i yaka ki pen i ki sneng ki kraw ki hikai nadu panganang re bat ka kam joki kamlong ban pen imyenga ban ajing imyenga ka kam ji kalau ban yalam menga hagalenti ke badai ke bagi sengotho bakadai ke bagi lap bakadai dala nang pat banwat damangahi ki ai yenga kamon lai doi bangan jet hi bangan ya hi khmat halaka jong ke jing syam jenga umdei tangga balang ka banganga don wat ki kimi ki pa mei pa jenga ki ai yenga kamon ka balai loi ka freedom ka jing lai loi ke bahadu tau pun bangala ban le ka bangale mata ka banga ngadon haga nono jaka ka bangadon mata haga nono jing tere ka banga tre mata ki kimi ki pa jenga ki pen i yenga ba ka longum ta i mei o nga ba ka de malongum ta ka de malongum ta henre ladang ngasotho pat ba kamde ba longum ta i mei im control nga im shim do ternem man so enga i klem isu ong pilanang pilasno to haga jing sngo jinga ga longkani haga jing sngo jong pipat la da pisngo ba ga longum to na ya chikman i mei jinga i support inga i mei jinga i mei pa jinga ki kershan inga but wat la da teng kam long kum ba ki perkhat ki nang ban e inga bat shania how blay uba bat e ke jing jinga namar ki hi kimla ban bat e ke jing jinga ban lech she baneng ban yo jibenim kam de kam shong hakti mei pa ke shong how blay uno pen im jinga te kumta kila ban pelaj nga kila ban ai nga kamon lai loi kila ban kila ban shania nga
ngasno kumen shikade bangadon ye bakum kini kimi ikpa ki basngotho ye ka jingje janga dan shibon gi kimi ikpa ga control gi khon bad ha jaga bagi khon kin sho I kala gi kimi ikpa kin isi na do no kimi ikpa kim so tanat bandon hayeng namar gi don gi kimi ikpa gi ba control ki umdan ubriu perthei ubo ngobang ban sha control don ubo ngobang de tang ujai briu uba la sha penlong merau borok sirta ubom nang syu ban im dalade ubom nang syu ban yai ban kren ban sum ban sait dalade ubom nang syu ban khat johor hi dalade uba shania haki wei dei tang ta ubru besngotanat panca control panca penyaj hag remote control jang ki wei yo briu bolong normal umdan briu uba sobang ban sha control hanu dan shibon gi khon samla jongi hag jaj ban briu khasi jongi bar hag jaj hag perthei bro wei dan shibon gi khon samla ki bom so tenat ban don hayeng ki kham so tenat ban don she dukan sha she surok she langkha she yo she ge jaka babun pai ba namar hang tu ki free ki long free hang tu ki lai loi hayeng kim la ban le kat ba kimon kim don ni kamon lai loi ki sha control hak mi pa da kren ki kim la ban pen I ialah ke opinion jeng ki ha pan ya kat kum ke opinion jeng ki mi pa ban uneu khon kwa ban le training kam ki mi pa kim ai la diu ha ke jaka bo tu khon un sei so hala ke jingkhot ke bo bleu khot diu un sei so hala ke jong ke talent ke gift ke bo bleu ai umen sao no ke long briu man briu upoi no shega jaka ke bum de ban poi hayeng kalau gumta haki balang jongi ro kalau gumta ngimla soban keli jing keli ye ki noi lam jonga balang jongi da ki ong la da pi keli jing keli pin keli yo blei ubal unong seng jong ni kan balang jongi te gumta la danga keli kawan ra ka guilt kawan ra ka jing sngau dabram ri le mho keli de keli na da ngala bu jing keli blei umlong ban bu jing keli blei te gumta jaga ban keli ngam no soban keli tengah imno ubriu ubashu ya japok ke jimpen ya jong kane ka authority le ni jong kane ka authority la ka de hayeng sem la ka de haga balang hakiniam jongi ngilong kumta pat cerita ngilong merau haka opinion jeng ki wei ngade briu ubakeli jingkeli borok si jing im yak ai ka bangale yak ai ka baga balang janga kale yak ai ka ba ikmi jeng ikpa janga ki le la ka deine em ka jing shisha ngas bat ngas ngungu si ka de ye mai ipa bat ka balang ka bangadon ki ba e ba janga bangan ya syagata ka bang sotho ngade ban ya umdon ba control ngam umdon ba bat ban khan press be spom don ki pen I gilat krenti ki pen I ka ki ba sotho be de ban pen I ban kedo ban lam lanti han re ban jet ban po ha ke jaka ka bang ade ban jet hi ngade ban ngasotho bang ade ban longkum ni ngasotho ba de longkum tai ki ai nga ka freedom ka jing light loy dan si bon ki niam wat ki balang jongi ki ba wanra guilt ikada ke jing sngo saram ke jing sngo dabram ke jing sngo pop haga do no jing ki briu bat ki briu kim no shu ban keli namar kim no ban kit ye karam kim no ban kit ye kada ke jing sngo pop ngana jing keli kaniam ayu te kum gata ka phimla ban keli jing keli sho haga jing jopi kaniam rasanga gate
kum hodi kuli jing kilibi kabalang rega kate kum hodi kuli jing kilibi kabalang sangat ku kontrol sangat tete be jing impi kan niam rega ku kontrol kate jing impi ko man mrau pi tu tiba pi walai tamu myo sa de pi tip bakalai tamani mo myo sa pi mban se mla le e bleu klem thau yangi bang ngen long kim rao haga jing penia jong u jong ka jong no ngidon ngilong ki brio ki bala thau kerpang no bleng ngidon la ka jong ke individuality ke jing long marwe ke jing long ba kerpang jengi mar bleu bo hakli haga jing jong no brio bon wat e ke jing shisha man la wei po brio per thai ude nong wat ye ke jing shisha ngam deu kristan namar bala khai ngah jing kristan ngade ubri bawat upada yai wat penia hadu kata-kata ila ka jong ke jinget ila ka jong ka niam ila ka jong ke jing syam ngade ubri bala ubakeli jing kili ngam deu kristan namar bala khai ngah jing kristan ngalong kumne ngalong kristan menta namar ngala pensyong no rim de ki ba bon ki no rim haduk menta ngi kene ke bangale kene ke bangange ngi kene ke dei le si pi yo i bang bangam dei kata ke dei ke jing sngo jong pi ke jing sngo jong nga marwe ngayo i ba ke dei kene ngai i pa ke dei kene ke ba make sense na kata ka daw ngalong kumni kumolong la de pi i la de pi sngo thu ba ka tu jong pi ka make sense pi ne ang tu pi long kum tu la de pi sngo thu ba ka make sense hang tu kum tu yai long kum tu tang ba pi phim dei ban sha control po ka opinion jong ki wei tang namar ba pi don ha ka tu kan yam bat pi klem jing kali ngai le ka ngai bot le ka bot mala mat pe phim jukli jing kali ada kalong kumta bat pi tip ba pi sngo thu ba khane kam dei ka ba dei hare pim ban se bot le ka bot kata de kala bakla don ngasno thu don ki runiam ki noilam jong ke jong kaniam le se kiteng yo pipet la da pikili kan ajin kili shigiruniam ki bateng ya lagi beri ki pet pidai ki ba pi bat ya ki jing im jong utu briu jong utu ko briu ba pi ting hedok kata-kata ba pi khau hedok kata-kata ba ki briu jong pi kim dei juban kili pi balai pi kwa ban control ya ki jing jong itu ki bawat ya ki jing shisha kene ke jing im jong ki baru boleh la de ki sngotu bagane ka lai phim dei ban bat ki ban ko man te ki ong ho de kuli no ma phi dei ki phim dei u blei u bat ke jing im jong ki wei la de ki wei ki sngotu ba ki dei ban mi ba ki dei ban le ngi ki nong yelam niam ngi dei ban nang ban sha ye ki bru ba kin jet hi bakin let hi syagatu ko bagi sngotu bagi depan let ka kta hawa yang sngotu ka kta namar ka kta ya ka theology jongi ka kta ya ka organization jongi ka kta ya ka kerdan jongi kum ki no yalam de le do to pet kum no kin wei kin ong ngi sngotu ka kta pide ban long ki bru ki ba I ye ki men sembri palat bane ka kerdan jong pi I ye ka men sembriu I ye ki individuality jong tu bri palat bane ka kerdan jongi palat ban ye ka organization jongi palat ban ya ketua status jongi palat ban ye ka ye kita ki pi depan I you briu ye ka men sembriu
palat ban ya ke bapi ya ke kerdan ya ke organisation ya pi sya ya ki bru bekin ya ha ka jing lai lo kumta ki bru kinang ban burom ke lai pi la da pi control ya ki bru ya ke jing im jang ki wei hado bekut ke jing kin respect ya pi kin burom ya pi kin bat note thlong melo thlong sing namar pi intimidate iki baro jing im pi control ki baro jing im kimla sho ban kli jing kli kan niam ayu ga pi don pi shapting hadu kata kapen i bagai niam jipi ga telot te mdon balapan kli ke niam jopi ladam don beri balapan ai jing kli ke niam jopi kemut kan niam jopi ka telot hadu kata sangap lada don mono beko apan ai jing kli ya niam jonga ula ban kli bakan niam jonga kalong hadu kat ka strong hadu kan ni bo mono beri berthai ula ban kli jing kli ya niam jonga ublay ubang asyikri ulang bokraw hadu kata unon ubri bertay ulaban keli ulaban question ya geniam junga lada geniam junga kadai lada geniam junga ka strong umdon jingkli bertay kabala pan kelem ya geniam junga lada bishep ting bakan niam jopi kan kelem namar ki wegi ajingkli kapan i bakan niam jopi ka telot hadu kata ngayo i shibon ba pai lang uba im haga guilt ka jing snopop ka jing so dapram ka jing so saram ngai i shibon pai lang ngayo sngo de dig skor nga shibon kibriu ki ba od ki ba knyom namar ba ki don haga niam kaba kontrol lagi haka balang kaba kontrol ka balang kaba kimla so ban jet de kumai pat ban decide de kumai pat ban rai de kumai pat ngayo i ban ngayo sen ko jing od jang ki brio ban kapor ngaklem kren tang syaki balang kristan kren ye kan noga niam perthai laga de kan niam khasi lada ga de kan niam bom de khasi laga de kan niam hindu muslim laga de noga niam perthai ban control ye ga jim jang ki wei ban ting ban khau e ye ga jing ki li jang ki wei namar ngi ting yo ka or ni ga niam jingi kalong ba bakala ai kan or la kada kedai ban or tang namar baki beri ajing kili ai kan or kamu kadai ban or kadai ban kelem no higai namar lada kadai de shisha kanom kelem lada ublay ba pishikri de ublay ba shisha unom kelem lada kelem ye wei jingkili lada kan niam jungi ka khlem hai wei jingkili tang namar ba kali ki brio khlem gane ga regime jungi this whole regime falls apart kapan i ba ka ne ka system jungi ka telot kam dei ka badai if your god is strong enough if your religion is strong enough you've got to have a god to listen to people asking you questions. If your God is strong enough, you must face people's question with boldness. A complete boldness. Mohon kami. Igli bro, karang aje. Injet bro, karang aje. Ite wacem juga to. In le exam te.
ne phang mi bu kso jing im yang bro mi phi de phi pen im ki mi bi de phi pha du jok pha ban ngi ka kam yong blai rai e u ki blai yiti bi